Ïaroi Trai. Ïaroi Trai. Ïaroi Trai. Ïaroi Trai. Ïaroi Trai. Ïaroi Trai. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Te ngi la ïa dep ban ïa duwai, ngi ïa ïaid beit sha ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Te ka kyrteng nga la buh ka jingpynthut. Phi sngewthuh haba ong ka jingpynthut, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei phi sngewthuh ba ki jingpynwit ki jingpynthut ki bun bha. Namar kata U Jisu u la hikai ïa kane ka bynta ïano, ïa ki synran ki jong u. U Jisu u la ong kumne. U la ong ruh ha ki synran, ka long ka bym lah ïa ki jingjynthut ïa ka ban ym wan. U la ong ba ka bym lah long te ba khlem don jingpynthut te. Ka mut ka bym lah long te ba ha kane ka pyrthei kaba ngi im ban don ki briew kiba shu suk beit khlem don kano kano ka jingpynthut. Te ïa kane ka ktien kaba U Jisu u la kren, u la kren hano, u la kren ha ki synran ki jong u. U la kren ha ki synran ki jong U Jisu, te ngi ruh ngi long ki synran ki jong U Jisu. Amen. Kino kino ki briew kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei, kita ki dei Lukas 17. Na u Lukas ka lynnong kaba 17. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ki synran ka mut ki dei ki nongbud jong U Jisu. Te ki nongbud jong U Jisu ka mut ki Khristan. Ki Khristan pat ka mut re ba ong ba baroh ki Khristan. Te hynrei ki dei ki Khristan kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Namar lada ïa kren ha ka ri Khasi ka jong ngi, ki bun bha ki Khristan, ki kham bun ki Khristan ban ïa kita ki bym pat long Khristan. Te hynrei phi ïohi ba ka jingleh die ïa ki kwai, ki khoini, ki biri, ki cigarette, ïa ka kiad, ka dei hangno, ka dei ha ri Khasi jong ngi. Namar balei? Namar ba kiba bun kim dei kein ki Khristan kiba shisha. Kiba bun ki dei beit ki Khristan kiba shu khot. Te lada phi kwah ban long ki synran ki jong U Jisu, ngi hap ban long kita ki synran kiba shisha, ym dei kita kiba shu kam ba ngin ong ba ngi long Khristan, tangba ka kam pat ngi trei ka kam jong u Soitan. Te kam dei ïa ngi ba ngin long kumta. Te hangne ngi ïohi ba U Jisu u don bad ki synran, bad U Jisu u la ïathuh kein ïa kane ka bynta ba dang im hangne ha pyrthei, ka jingpynthut kan don te. Ym ju don kata ka jingïaid lynti jongno jongno ba khlem don te kata ka jingpynthut. Ka hap beit ban don. Teng teng ki briew ki ong ba, balei nga shakri U Blei, balei te ba u pastor u pynthut? Balei te kita kiba ithuh bha ïa U Blei, balei te kita ki pynthut? Wat lada kim dei eh kita ki pastor lane ki lyngdoh lane ki rangbah balang bad kumta ter ter, hynrei phin ïohi ki dei kiba bat bha, kiba kit bha ïa ka ktien, ïa ka kam ka jong U Blei, kiba pynduwai briew bad kumta ter ter. Phi kylli palat ïa kine ki jingkylli te, balei te ki pynthut ïa nga? Haba nga kwah ban shakri U Blei, balei te ki long ka daw ban pynwit ban pynthut ïa nga, ba ngam lah ban ïaid shaphrang na ka bynta kitei te kiba ithuh ïa U Blei? Wat nym kylli kita ki jingkylli. Namar tang kita kiba long ki Khristan kiba shisha ki jong U Jisu, U Jisu u la dep ban ïathuh te. Lada nga la dep ban ïathuh ïa phi, peit bun, peit san, lada phi leh kumta, kan sa jia kumta. Lada phi leh kumta, kan sa jia kumta. Lada phim leh ïa kata, lada phi leh beit ïa kata kaba sniew, phim leh ïa kata kaba bha, kata ka dei ka jingbieit ka jong phi. Te kino kino ki Khristan ruh kiba haba ïohi ba wan ka jingjynthut, phi phai dien noh na U Blei, bad phi sdang ban kylli jingkylli, kata la dei ki bieit. Namar balei? U Jisu la dep ïathuh te, haba la dep ïathuh te la dei ban sngewthuh em. Namar balei nga ïeng haduh mynta ruh ngan ïathuh ïa phi? Namar ba U Jisu u shait ïathuh lypa ïa nga. Ha ki jingphohsniew u shait ïathuh lypa ïa nga, peit kan sa jia kumta ïa pha, kan sa jia kumta ïa pha. Bad ynda la jia ngam ju sngewphylla namar la tip te. Ïa kaba la tip long phi dang sngewphylla se. Ïa kaba ym tip te long kyndit kein. Teng teng ngim tip ruh balei ka wan jia kumne. Te hynrei haba la tip ngim dei ba ngin sngewphylla. Te phim dei kein ba phin sngewphylla ba ka shu wan jia khlad ha ka jingim ka jong phi, ba shu don kita ki nongpynwit, don kita ki nongpynthut ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka la dep ïathuh shai kumta. Bad ka la ong ruh kumno, hynrei kordit ïa uta uba u wan. Kordit ka dei ka ktien tim. Ngi ki briew ngim lah ban tim ïano ïano ruh. Namar ka ktien jong U Blei ka la kren shai ba ngi hap ban kyrkhu ïa kiba tim ïa ngi, ngi hap leh bha ïa kiba leh sniew ïa ngi. Hynrei U Blei u lah ban leh kat kaba u mon, namar ba u long u nongthaw u jong ngi, ngi long kita kiba la pynlong. Lada ngim long kiba bit, u lah ban leh ïa ngi kat ba u mon. U kyrkhu lada ngi leh ka mon ka jong u, u tim lada ngim leh ka mon ka jong u. Namar kata sa don ka bneng bad sa don ruh ka dujok. Te ka ktien jong U Blei ka la ong ba kordit ïa uta pat uba wan da uta. Ka mut ba lada nga mynta nga ïohi ïano ïano kiba la sdang kein mynta ban shakri U Blei, hynrei nga dap da ka jingbishni bad nga bamsap lane nga leh kumno kumno bad ka pynlong pat ïa kita ki briew haba ki peit ïa nga ki dom kein ïa U Blei. Balei kita ki shakri ka jong U Blei ki wan leh beiñ ïa nga? Bad ka la long noh ka jingjynthut, bad ha jaka ba kim shakri ïa U Blei kim shakri shuh kein, ki phai dien noh. Ki ong balei ba U Blei um bishar, hynrei U Blei jong ngi u dei U Blei uba ap ïa ka por ban bishar ïa ki briew. Te namar kata ngim dei kein ba ngin thut. Tang ba wat nym kylli jingkylli hato U Blei un kyrkhu ïa ki, U Blei u ong ba kordit ïa uta ba wan ban pynthut. Namar kata lada nga ne ma phi ne ngi pynthut ïano ïano kiba sdang ban shakri ïa U Blei, ka jingtim ka la wan lypa. Namar teng teng ki kmie ki kpa ki pynthut ïa ki khun, ki hynmen ki para ki pynthut, ki rangbah balang, ki pastor ki pynthut, teng teng ha ki rukom kiba pher bapher. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong ka la kham bha ïa u ba un teh da u maw tylliat bakhraw ha ka ryndang jong u bad un bret ïa u sha ka duriaw bad ban ïa kaba un pynthut ïa uwei na kine kiba rit. Ka mut ba don kiba mynta bret ïa kane ka bynta ba ong ba kumno, ki ong ba ka la bha ban pynngam, ka mut ban pynngam um ba kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Te hynrei kane ka bynta ka la dei beit ka ktien tim kaba bha ba ïap noh hi kum kita ki briew. Ka kham bha ba ïap noh khnang ba kin lait te ban pynthut. Tang ba nga pat nga ong ïa kita kiba ju pynthut ba to kin kylla kaba mut. To kin kylla kaba mut bad ba kin ym pynthut khnang ba kata ka jingtim ka jong U Blei kan wan ngat kein ha kita ki briew. Namar kata ngi hap ban peit bha ïa lade ïoh kumno kumno ngi pynthut ïano ïano. Namar kam long ïa ngi ba ngin pynthut ïano ïano. Namar la kham bha ban ym kha ïa ngi, la kham bha ba ngin ym don ha kane ka pyrthei ïa kaba ngin pynthut ïano ïano. Namar ba ka bneng ka shad kmen lada iwei i ïoh ban im. Hynrei ka bneng ka sngewsih lada ngi long pynban ha jaka ba ngin long kita ki ban pyni ka jingpynim ka jong U Jisu, hynrei ngi long pynban kita kiba tan noh ïa ki ban bret sha dujok nalor ba ngi la ithuh ïa U Blei. Te namar kata wat ai ïa nga bad ïa phi baroh ki sngi ki rta ki jong ngi ba ngin long kum kita. Ngin ïa peit Mathaios 18:6. Mathaios 18:6. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uno uno ruh uban pynthut te ïa iwei na kine kiba rit kiba ngeit ha nga, ka la kham bha ïa u ba un teh da u maw tylliat bakhraw ha ka ryndang jong u bad ba un pynngam jyllop ïa u ha kaba jylliew ka duriaw. Nga sngewthuh ba haba ngi leit ban pynngam um, ngim ju pynngam ha duriaw. Ngi pynngam tang ha i pung, ha duriaw te la ïap syndon em. Teh da u maw leit bret sha duriaw te la ïap re. La ïap em. Te namar kata kane kam kren ïa kata ka jingpynngam um, hynrei ka kren beit ïa ka jingtim. Te hynrei ngi donkam ba ngin kylla kaba mut, ngi donkam ba ngin kren ïa ka jingkylla kaba mut ïa kita ki briew kiba pynthut, namar U Blei u dom bha ba lada mano mano pynthut ïa iwei iba rit, ka mut iba dang sdang te ban shakri U Blei. Namar lada dang sdang ban shakri U Blei, ka mut kim pat skhem ïa ka jingngeit ka jong ki. Te lada ngi pynthut, shu mut mynta phi bet uno uno u jingthung, te haba dang rit um pat mih bha ki thied, phi leit phut, phi leit thung noh hawei. Tang im ruh pat im bha re, leit phut shyndul, leit thung sa hawei, leit thung sa hawei, ka mut ki ïap noh em. Namar balei? Bym skhem, ka mut pynthut shi pynthut kein, te da pynthut te ka mut ïap noh kein. Te ka mut lada pynthut palat ïa kine kiba dang sdang ban shakri, ka ïap noh ka jinglong mynsiem bad ka pynlong ïa ki ba kin phai dien. Bad ka pynlong ïa U Blei ban pynbitar, ka pynbitar ïa U Blei. Bad ka wan ka jingtim ïa kita ki briew kiba pynthut. Namar kata to ngin ïa check bha ïa lade ba ngin ym long kum kita kiban pynthut ïano ïano ruh, namar ka jingtim kan wan beit khlem pud. Te khlem pep, nga mut ban ong, khlem pep ka jingtim kan wan. Ngin ïa peit Mathaios 5:29. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ka khmat jong me ruh kaba sha kamon ka pynthut ïa me, to khlaw noh ïa ka, bad to bret noh na me, naba ka myntoi ïa me ba kan duh noh kawei na ki dkhot met jong me, bad ban ym bret ruh ïa ka met jong me shi tylli sha dujok. Namar kata ngi hap ban check bha ïa ki dkhot met ki jong ngi. Ngan ym ong eh tang ka khmat, hangne la ai beit tang ka khmat, ba ïoh ba ka khmat jong ngi ka pynthut, lada ka pynthut khlaw noh. Ka mut haba ong khlaw noh em, ka la dei kaei kaei kaba eh than. Ba ngin khlaw ïa ka khmat kam dei ka kam kaba suk, hynrei U Jisu u ong ba dang lah ba khlaw ïa ka khmat, dang lah ba khlem khmat tang ban leit sha bneng. Ka mut pyneh ïa lade, pynshitom ïa lade haduh katta katta, ba ka dei ka khmat ka jong ngi kan pynïap noh ïa kata ka jinglong doh, hynrei ba ngin ïohi noh da ka khmat kaba kynja mynsiem. Namar lada la mlien ban peit ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei ka bang palat. Te ban leh kumno ban ïeh noh ïa kita kiei kiei baroh khoit, donkam ban pynïap ïa kane ka doh ka jong ngi. Te ngan ym ong ei ïa phi ba phin khlaw shisha, phin dung da ka tari, phin buit, kata kam long kaba dei. Hynrei kane ka dei ka pharshi kaba ngin pynïap noh, ngin khlaw noh ïa ki khmat kiba kynja doh, bad ngin buh da ki khmat kiba kynja mynsiem. Ba lada phi ju lorni, phin ym lorni shuh, lada phi ju peit sniew, phin ym peit sniew shuh, lada ngi ju peit kiei kiei ki bym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei, lyngba ki mobile phone ki jong ngi, ngin kylla noh kaba mut ba ngin ym leh shuh ïa kita kiei kiei baroh khoit. Bad ngan ym ong eh tang ka khmat, ka kti ka jong ngi ruh peit, ïoh ka kti ka jong ngi ka leh ïa kano kano kaba U Blei um sngewtynnat. Ïoh ngi trei da ka jingtrei da ka kti kaba alhia. Ïoh ngi bamsap. Ïoh ngi shoh briew. Ïoh ngi shoh ïa ki khun. Namar ba bun bha ki briew haba ki shoh khun, ki shoh da ka kti. Hynrei ka kti, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ban kyrkhu. Ka dei ban kyrkhu ïa ki khun, ka dei ban kyrkhu ïa ki nongtrei, ka dei ban kyrkhu ïa lade. Ka kti jong ngi ka dei ban kyrkhu, hynrei ki don da lap ha jingbitar, ki thap ruh. Ki thap la ka thap, don lei haduh ban da mih snam ruh, haduh ban da kyllut ki khun ruh, don kiba kura haduh ban da jingem snam ruh, te kam ju long. Ka dei ïa ngi ba ngin shoh ïa ki khun, tang ba da u dieng sympat haba ka rta ka dang biang, ym dei da la palat ka rta ruh. Hapoh 15 snem lah ban shoh ïa ki khun da kaba antad. Namar ka kti jong ngi ka dei ka kti ban kyrkhu. Te peit bha ka kti jong phi, ïoh ba ka leh pop kumno kumno, ngi hap ban check bha ïa lade namar kam long kaba dei. Bad ka kjat ruh, peit bha ka kjat ka shait leit shano, ngi hap ban check bha ka kjat jong ngi ka leit shano, ngi hap ban peit bha ka jingmut jong ngi ka leit shano, ngi hap ban sngap bha ki shkor jong ngi ki sngap ïano, ngi ïa sngap khana lorni ne, ngi ïa sngap jingrwai pyrthei ne, ngi ïa sngap ïa U Jisu ne, ngi ïa sngap ki gospel song ne. Namar don ki briew kiba ha khmat ha khmat ki briew ki ïa sngap ïa kiei kiei kiba bha, sha kyndong kyndong ki ïa sngap ïa kiei kiei ki bym ïadei katba kum ka mon ka jong U Blei. Te ka la bha ïa ngi ba ngin ym don kti, ngin ym don kjat, ngin ym don khmut, don khmat, ngin ym don jabieng ïa ba ngin leh kumta. U Jisu u kren ha kata ka rukom. Te la don shisha pat hi hapoh Mexico ba u don uwei u briew uba la pdiang ïa u microchip bad u tip hadien. Bad u la leh kumno, u la leit ot noh ïa ka kti ka jong u. U la don shisha uta u briew uba la phah leit ot da ka machine. Te hynrei ngam kwah ba phin poi haduh uta u pud ba phin shim ïa ka Bible ha kata ka rukom. Namar da ot ïa ka kti ruh ka shem jingeh ba ngin trei ba ngin ktah, hynrei ngin ot ïa ki kti kiba kynja doh baroh khoit, ki kjat ba kynja doh baroh khoit. Ïa kaei kaei kaba kynja doh ngin bret lut noh, hynrei ngin im kita ki briew kiba im da ka jingim ka jong U Jisu. Ai ba ki briew kin ym ïohi shuh re ïa ngi, hynrei kin ïohi ba ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba ngin bret noh ïa kita ki khmat ki jong ngi, hynrei ngin buh da ki khmat ki jong U Jisu. Kata kein kaba U Jisu u kwah ïa ngi. Namar kata wat ai ba ki dkhot met ki jong ngi kin pynleh pop ïa ngi da lei lei ruh em. Ngin ïa peit Rom 14:13. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Namar kata, wat ai ba ngin bishar shuh paralok hi, hynrei phin kham kut bishar ïa kane, ïa kaba yn ym buh ka jingjynthut ïa la u para bangeit lane ka daw ban pynkyllon. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kam dei ïa ngi ba ngin pynthut da kaba ngin bishar. Phi sngewthuh haba ong bishar, bishar ka mut ba ngi pynrem jur. Hynrei ki don ki briew haba ngi sneng ruh ki shim ba ngi bishar. Te kam dei kumta. Ka mut ban bishar, ka mut ban pynrem jur. Don teng teng kine ki briew ki kyllon noh. Don ki hap noh ha ka jinglong samla bad ki pynrem jur haduh ba kim lah shuh ba kin shakri U Blei, ki kyllon noh syndon. Don ki hap ha ka pop klim, don ki hap ha ka pop tuh, don ki hap ha kano kano ka bynta bad ym don shuh ba lah ban pdiang ïa ki, ka mut ka pynlong noh ka daw ban kyllon. Te hynrei lada ngi ïohi ïano ïano ki para bangeit kiba la hap ha kano kano ka bynta, ngi hap ban leit ban ïasyllok ban ai mynsiem ba kin ym phai dien syndon kein. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong bahok lada u ur u hap u kyllon hynñiew sien ruh un ïeng pat. Te namar kata haba don mano mano ba kyllon ngin ym bishar ïa ki da kaba ngi pynrem jur, hynrei ngin leit ban sneng ban ai mynsiem ïa ki ba kin phai pat sha U Blei namar ym don uwei ruh bahok ha kane ka pyrthei. Hynrei haba ngi sngewthuh ngi la leh bakla, ngi hap ban kylla kaba mut, te ka dei ïa ngi ruh ba ngin ai mynsiem ïa ki briew kiba pop ba kin kylla kaba mut. Ngi hap ban ai mynsiem, hynrei ngim dei ban long ka daw ba ngin long pat ban pynkyllon syndon namar don ki briew ïa kine kiba la pop palat, kim ju peit shuh ba ki la isih, ki la bynthiew, bad ka pynlong ïa ki ba kin phai dien. Te wat ai kein ba ngin long kum kata ka daw, hynrei ngin sngewthuh ba shisien mynnor ngi ruh ngi long ki nongpop, namar kata ngi hap ban ai mynsiem ïa ki da kaba kin kylla kaba mut, namar ba U Blei jong ngi u la wan sha kane ka pyrthei ban map ïa ki pop ki jong ngi. Namar kata lada ngi khlem leh hi kata ka pop kaba ïap, ka mut don beit hi kata ka jingmap ka jong U Blei. Te ne peit Juda 24. Balei nga khlem ong ka lynnong, namar phi tip ba Juda don tang shi lynnong, te barabor kynmaw ba da poi ha Juda wat nym ong ka lynnong kaba nyngkong, namar kan ym ïahap da kein kumta. Te khnang ba phin dup ïa tip, ta ka daw nga pynbatai ïa phi sha ba wat ju ong re, wat ju ong re Juda lynnong ba kata dkhot ba kata, shu ong beit Juda ka dkhot kaba kata kata, namar balei? Ba ka don tang shi lynnong. Te ka dkhot kaba 24 ka ong kumne: Te ha uta uba lah ban ri kyndong ïa phi ba khlem jingthut, bad ban pynïeng ïa phi ba khlem pop, ka khmat ka burom jong u ha ka jingkmen kaba khraw eh. Te phi sngewthuh ba ka jingpynthut ha kane ka pyrthei ka don shibun ha ka jingpynthut, ngim lah ban len ïa kata. Hynrei uta uba lah ban ri kyndong ïa ngi khlem jingthut u dei U Jisu jong ngi. U dei U Mynsiem Bakhuid jong ngi, uba U Blei u la ai kyrpang na ka bynta ka jong ngi. Ka mut ba ma u kin un ïarap ïa ngi ba ngin ym thut te, ngin ym don kano kano ka jingthut, da wan ka jingduk ruh ngin ym thut, da wan ka jingpang ruh ngin ym thut. Ngin shu duwai, ngin shu ïathuh ha u, u la pynkhiah hi ïa ngi lada ngi la leh ka mon ka jong U Blei. Namar U Blei jong ngi u dei ba bat ïa ka ktien ka jong u. Lada ka wan ma kane kaei kaei ruh ngin ym thut, hynrei ngin shu kren katkum ka ktien ka jong U Blei, ka jingpynkhiah ka la wan kein. Te namar kata ka jingpynthut ka don, te hynrei lada U Jisu pat u don ha ngi, kita ki jingpynthut kim don bor kein ïa ngi. Hynrei lada phi thut ïano ïano bad phi tlot noh ka rukom shakri Blei ka jong phi, phi ïaid bakla noh na kata ka mon ka jong U Blei, ka mut phi la duh leh noh ei ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi, u kwah ban kyrkhu ïa nga, hynrei tang namar ba phi thut ïano re ïano, ïano re ïano, ka pynlong ïa phi phin pynshrat kumta ter ter, bad ka pynlong ba khang lut ïa ka jingkyrkhu baroh khoit. Ka khang lut ïa ka jingkyrkhu, U Blei u la thmu ban ai phi kata, ban ai phi kata, hynrei tang namar ba phi thut te, namar ba um nym lah te khlem ka jingpynthut. Te uta uba lah khlem thut pat, u dei tang kiba ïeit ïa U Jisu kein. Ka jingpynthut ka wan, tang ma ngi te ngin ym thut te. Ki nongpynthut ki mat wan, tang ba wat nym thut, wat nym shun, wat nym bitar. Wat nym kwah ba kan jia kaba sniew ïa uto u briew, wat nym kwah ba kan jia kaba sniew ïa uto u briew. Lada phi don ïa ka dohnud ka jong u Jisu, lada la tap da ka snam ka jong u Jisu, lada la pyndap da u Mynsiem Bakhuid, lada u soh jong u Mynsiem Bakhuid u don ha phi, ngan ong ïa phi, eh ki mat pynthut, tang ba phi te phin ym thut te. Kita ki dei kita ki synran kiba shisha kein, kiba la jied shisha da U Blei, bad kiba kmen ruh ïa ka jingjied ka jong U Blei. Namar U Blei u la jied ïa ngi baroh, hynrei jar kat kiba mon. U Blei jong ngi um ju leh jubor ïano ïano ruh. Namar kata to ai ngin long kita kiba la jied ki jong U Blei. Khnang balei? Ba lada ki pynthut ruh, eh ki mat pynthut, phin sa ïohi ka burom ka jong U Blei. Ka burom ka jong U Blei. Phin ïohi kumno ba u Joseph u la shah pynthut, ka jingshah pynthut ïa u Joseph. Phi mut kaba kai ne? Ka jingshah pynthut ïa u Joseph kam dei kaba malu mala. La shah thep hapoh thliew muri. La dep hata napoh thliew, la sei nato la shah die, poi sa ha ïing jong u Potiphar ruh, shah kynnoh sniew, poi sa sha jail ruh. Hynrei uta uba don hapoh ka along, uba la shah pynjah burom. Ki la ong uto ba long kumta, ba long kumta, uto u la ktah kti ïa ka lok jong u Potiphar, ba kumta, kumta. Ki jingshah pynbud nam kim dei kiba malu mala. Hynrei ïa uta la pynlong uba khraw ha ka ïing syiem, u kham hapoh tang khyndiat ïa u syiem. Ngan ong ïa phi, lada ngi nang ba ngin long kita ki bym thut, lada don makna ki nongpynthut ruh, ngan ong ïa phi ngin kham hapoh tang ïa U Blei. Ngin ym lah ban shim ïa ka kyrdan ka jong U Blei, hynrei ngin kham hapoh tang ïa U Blei, bad na ka jingpynjah burom ïa ngi, yn sa pynlong ka jingpyndon burom. Phi i ka jingpyndon burom ïa u Joseph. Kato ka jingjah burom kam pat long ei ei, hynrei la pyndon burom ïa u namar balei? U sngap jar jar. Um ju ïaleh ei ei ruh em, hynrei kaei kaba u Joseph u leh? U dei uba rit, hooid dang don sa uwei uba rit duh, u dei u Benjamin, te hynrei na baroh u dei ma u uba rit bad u Benjamin, hynrei phi ïohi u la ïoh ma u em ban long ka jinglong hynmen bad u la kyrkhu ïa kita kiba leh sniew. Phi i u la pynbeit, u la pynbiang, u la pyndap, u la kyrkhu ïa ki hynmen haduh ba kito ki la sheptieng. Ynda la ïap u Jakob ki la pyrkhat, o kaei kaban jia ïa ngi. Mynta te u Joseph un sa kput ïa ngi, hynrei hato u la kput? U Blei u ïohi lyngba ïa ka dohnud jong u ba lada ïap u kpa, u Joseph un ym kput, hynrei un nang leh bha. Namar kata phin ïohi ha ka Baibl ba u Joseph u khlem pang. U shu leit beit. Phin ïohi ïa u Samuel u khlem pang. Hynrei bun ki shakri ïa U Blei kim leh te kano kano ka kam kaba sniew, em, kim leh ka kam kaba sniew. Hynrei tang ba shu shun te ito ïa u pynthut. La pang, la shitom, la duk, la kyrduh, la zero. U Blei u kwah ban kyrkhu, hynrei dei tang na ka daw ba thut te, ba thut. La khang lut ki jingkyrkhu, jingpang ruh wan, la dok sdang wan. Hynrei phi ïa, u Joseph u khlem pang. U Samuel u khlem pang. U leit suk na kane ka pyrthei. Phi kwah ïa ka jingsuk, wat ju thut. Eh, mat pynthut. Namar balei? Ka ktien jong U Blei ka la ong te ba hap wan ka jingpynthut. Balei? Ban test ïa ngi hato katno ngi ïeit ïa U Blei. Hynrei i jingtest iba rit ym lah ban shah. Phin ïa lah ban ïa leit shah ha dujok. I jingtest iba rit phim nang ïa thiah ïa dem shuh. I jingtest iba rit phi la pynkulmar ïa ka pyrthei baroh khoit. Hato ha dujok phin ym kulmar? Shuwa ban leit sha dujok, shuwa ba U Blei un shim ïa ngi na kane ka pyrthei, ngi hap ban ïa check bha ïa ka jingim ka jong ngi. Ïoh ba ngi thut ïano re ïano, ïoh ba ngi duh ïa ka bneng. Ngi la shakri ïa U Blei, ngi la ïalap ruh shano shano, hynrei tang na ka daw ba ngi thut ïano ïano, peit ïoh ngi hap leit sha dujok. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ka khubor ka long kaba lyngkot, hynrei nga ngeit phi ïoh mad ka jingkyrkhu ha kane ka janmiet. Te to ngin ïa leit ban ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa me U Blei U Kpa.